Ngadai ma bailang po singap no snong jong jwai ban balakaro hajwai adon ka khubor lengkot bat badan kame shwa ka arpo nyautrek jong neu benai regatrek ban perkhat nemta ka yap ka im kari bajan reu kapang lani ka khubor bangan ai ne ka por kalong kari bajaj ben reu kan troin larangi ai lat maka spa kan sensya om sho da ka jingstan kumbala ong kumuway na ginong siyang sinong balakha hajwat but kumubreu badan ka jinsyo khiya yagayap ka im kari bajaj ben reu ngadon AA ban ong hangani ka por halor kerkom jet economic khamat but khamtam hakipor election hagajisya nakaway ka sansnam sakaway pat ka sansnam ka dayban long ka jingkar khu nakabanta ki paiba khamtam having yoban jet penthamai yaki nomi khamat ki ba khamha shusho Henry ka ay ka bajya ha ka rijangi manda kalong mar khong pa kat banang yai kasi ka por ka rijangi ka dana pedeng ka jing do jikerman pa khamta ma ka sanchar karar kalarang her nang her asut shushu para do prasna hato pila jobr khat ne am jikane balai ka wan kane ka jingja kumne lada hakani ketur kani alam yaga ri jongi sha ka basnewe lada ngem perkhat menta balai ni long kumne balai ni long kumne ka dau ba ka long sha yanga ban ong pingai nem ngai namar bangi ailat baga spa kan senshat om show daga start. Vision can make a money, but money cannot make vision. Ka vision lega jingyo ijngai kala ban perius spa yangi henda ka spa kanam la ban thit yak start lano royam. But katan roy do ngakua ban ong hang ni ko por kajing sedang jong ka bangsa hagari jongi kadai nakatuko por ba u candidate u ai pisa but u nong thebo u shimpisa dai kane katan rai kajing sedang jong ka bangsa ngangai daga baskem kadai kane but haden kane ka wan ka bot shakiwai ki benda kajing bangsa hagari jongi aku akan repeat saja katan rai do kajing sedang jong ka bangsa hakari jongi ka day nada utu ka klimat ka por ba u candidate u ai pisa bar unong thebo u shim pisa kade gene ka tan raido ka jimam sa bar hadin gane ka por sa ki wei ki benta jong kari jongi kumta amsho kinong thawan kam day so ka dur jong ka sanshar kana man thawan amsho ka law maker amsho ki lawmaker henry ki day ki business maker haka politics amtang ka tasho ki day ki bar habor haburam bar khamtam rahaspa kide kini ki jinglong ke ba pentroin ya ka sanchar hagari ki jange namar ubreu uba thibot day unong yalam upashisha unong thietbot day unong yalam bashisha henry nila banong day unong syukur namar ka an kamsha ka an ka khang vote is not for sale ka franchise kani ngisngau shitom jingmot ngisngau si hado kata
Namar ngi I gesamla hagi diski ki don pedang ke jing do jing kerman. Walah pedang kilar pendap ya ke jing pulih hagi kerdan ki babher. Kajing kerdok kam kerdok jam hagari kejongi kalau ke basyukai kabasyapalat pot kajing hir ka kamai kaji hagari jongi kanero kalau syapapalat kajing hir kajing long akor man breu long breu gari jongi kanero kalau nang hir kajai penreu jongi haginis ngi kalau nang hir kar hado bagi waipat ki jai penreu hagari la jongi ki not ban pen ibor ngiha ban perkhadi kane kum ke jai penreu nyau trap ngiha ban perkhadi kane balai bagi nong tres sarkar gini singi ki hab ban tia ekstra ki hab ban syak tangan ban dawa yana ka jong ka hop balai bong beuyong hagini singi uyat light uyat baik tik wal hapdang ke jingkang ke NGT kane ke pelong ka leakage jong ke revenue jong ke state jongi ke basyur kaima upot usam na sanpeo sanpawai teligis nam hado menta 4 lot bansol but bon kiwe ki down kibang imla banjar kertang ni kebapan hiari gari kecangi sananya perkhati pada dok senam mapi namar tegadaw baka kubor daga basngau khia ngin ai hagani ko por shabaro ki besngau yigani namar kategadaw ka kubor daga jisau khia ni ai hagani ko por shabaro ki besngau what nam ai shu ya ka vote ba koridor jong phi hagani ka arpo nyotrik shake ba ai pisa what nam ai shu ya ka vote ba koridor jong phi hagani ka arpo nyotrik shake ba ai pisa namara re phi ai ya ka vote jong phi shake ba ai pisa ka mot phila sha temrao kila de thiri phi hading election phim dan hok show you can do phi ki prado prasna ba ri para oi bi asngau ni khubor ada pi yo spa wana masuk ke bot jompi ai shall top candidate upam ai spa pi but hading ke jinjab jawo un yo man le ai namanta jompi what shot hit ka an kamsha what shot hit ka an kamsha long pa badan buram khon samla ka ri badan buram Gantais bat shinrang hakari unyautrap nyaskam kari unyautrap nyaskam wanam syathit ke boda kaspa ri kentu yigani ka kubor rai gani ka kubor ida ban kendit berniu no yo kari jongi kan troino yo kari ka jongi kan boy ka porban Syathan ngilaban on. But kuboni pangkot. Your vote is not for sale. Namar de down nikuntu. Wanam shatin. Hagani at when you're kublai shibon.